Ka jingïalehkai ha ka Euro 2024, ka Germany kum ka host kan ïakhun pyrshah ïa ka Scotland shibit ha ka por shiteng synñia. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Ka Germany kum ka champions ha ka FIFA World Cup ha u snem 2014. Hynrei pynban ha kine ki lai aïom ha ka jingïalehkai ba heh ka wanrah da ka jingjah burom ïa kane ka ri. Ka jingjah burom kaba khraw dei ha u snem 2018 khlem da ïoh rung sha ka round kaba khathynriew. Kumjuh ruh ha ka FIFA World Cup ha u snem 2022, sa shisien ka Germany da ka jingjah burom. Hynrei lada ngi phai ruh sha ka Euro ha u snem 2021, ka Germany ka leit phai da ka jingjah burom da kaba kut ka lynti ïaid tang ha ka round kaba khathynriew hadien ka jingshah rem ha ka ri England da 2 la 0 kol. Te paralok, haba phai sha ka khana hapdeng kine ki artylli ki ri, ka ri Germany hi dei ka ri kaba juh khlaiñ bor. Ka la dep jop haduh saw sien ïa ka FIFA World Cup bad lai sien ïa ka Euro Championship. Hynrei lada ngi phai pat sha ka Scotland kam pat jop ïa ka Euro Championship lane ïa ka FIFA World Cup. Haba phai shuh shuh sha ka ri Germany dei ba la rung bun sien sha ka Euro Championship. Hynrei haba phai pat sha ka Scotland dang dei ha ka sien kaba san. Hynrei ha kine ki lai aïom kynthih ka Scotland ka ïoh rung sha ka Euro. Ha u snem 2016 ka lynti ïaid jong ka ka kut ha ka round kaba khathynriew. Katba ha u snem 2020 ka kut tang ha ka group stage khlem da ïoh rung sha ka round kaba khathynriew. Shuh shuh haba phai sha ka jingïakynduh jong ki, kine ki artylli ki ri ki la dep ban ïakynduh haduh 17 sien. Katba phra sien la jop da ka Germany. San sien ki kut da ka jingïakhaid bad tang saw sien la jop da ka Scotland. Shuh shuh haba phai sha ki khana, kine ki artylli ki ri, ka Germany ka la ïoh ban rung sha kane ka lympung khlem da donkam ban ïaknieh rung, namar ba ka dei ka host ba ïa ka Euro 2024 la pynlong ha ri Germany. Hynrei haba phai pat sha ka ri Scotland ka la ïoh ban rung na ka group A da kaba ïoh bat ha kyrdan kaba ar ha ka miet ïakheiñ point da 17 point na ki phra tylli ki jingïalehkai, da kaba jop san sien, shah rem tang shisien bad ïa draw ar sien. Na kata ka daw lada ngi peit ha ka group ba don ka Scotland, ka don ka ri kum ka Norway bad ka Spain, ki ri kiba kham khlaiñ bor. Ka Norway ka la duh katba ka Spain ka la ïoh rung da kaba bat ha kyrdan kaba ar. Na kata ka daw ka Scotland kan pyni bor ïa ka ri kum ka Germany, Switzerland kiba don lang ha kajuh ka group. Ban ïathuh lypa mano ban jop ïa kane ka jingïalehkai ngin ym lah ban ong, hynrei ngin shu peit bad khmih lynti kiba bun ki riewieid football ba ka Germany da kaba suk kan jop ïa ka Scotland. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.